Kaliang jongi ngilalej ban jurip hang ne po Borsohra hatu kadon ne em ka jing bu git beain jong ke hima namar ba katkum ka order jong ka council ka ba ka jing temu jong ka hima ka jing iy ban iy ya ka yau ka kasan terik ka council ka lepas ka ni ka order ba katkum ka ni ka Sithi keba pas ka khatsan tarik April arjar pon reulak keren syai ba usim lani acting sim omla ban aiwai ya kayau kat ba phim pat penbena khatsan sngi ya gajing auction ya ka marhima namar kadang penkhan ya ka administration langrin rules section pra subsection lai bat ya ka section khatway subsection iway jong ka KHD Establishment Management and Control of Market Regulation kat khandai spa nya po khandai namar ba u acting sim upen bena haka tu kapor haka kasau terik badu auction haka san terik tak katau ki kun ki hajar ki long persya ya kata namar balai kat kom ka rules jo hima ka dei ban long khat san sngi ki jing pen bena ten re ukram yat ya kata bat hakmat jo magistrate haka tu kapor u acting sim ula thok ula kular ban ong ban num yat sakmat rei menta uyak cakamat bat katangi saki hadin bangilawan ban jurip hang ne po Borsohra ngilap bakadon kagit jong ka himalangrin bat kani ngi simbet bakadei ka illegal namar kata ngilakren sa ka police department leng ba u in charge jong kani ka police station hang ne po Borsohra ngilap ha message ru sa i magistrate i bawan hakatu khatsan terik i balong i BDO jong ka ranikor bat nakaliang jongi habangiwan ban jurip hang ne ngilap ba kini ki illegal activities dan ki kham beain ki jingkrong beain ki kherdop beain jong ka hima kidang ya chakmat nakaliang jongi ngidawa ba kidei ban penlong swa katkom kalenti jong ka an kamut kila ban ai auction da ka ba ki ai jing tip ki kun ki hajar khatsan sngi haswa ba kin auction ya kamar hima lom kumta lara karang don kajing bu kherdop beain jong ka hima nakaliang jungi kesang samla kemangilakran hakini kisngi ki baladap ba nginum don kam ban bun kitin handai ka jingkeli ka bangakwa ban bu menta kani kapor kalong ya ka district administration sapa kani ka jingkeli ka bangakwa ban pha ka khubor bat ka message kalong ya ka district administration ka pamut deputy commissioner jong ka southwest superintendent of police jong ka southwest SDO civil jong ka ranikol civil subdivision ngikwa ban bu ka jingkeli khmat jong pi kadon ne em ka illegal transportation of coal namar ba ngi ai ka jingkerpat tapi ba phin telakam ya ka jingbu kherdap beain jong ka hima re phim telakam mentangi poi ha ka wei bat ka benta bang ong ngin bu ka jingkeli ya ka deputy commissioner ya SP jong ka southwest bat ya u SDO civil jong ka ranikol civil subdivision ba ka don em kata ka illegal transportation of coal kaum ka don em ka jing shalan beain yo doyong bat la don ka jing shalan beain yo doyong so ba khang no kat ba empat la ban penbet ya gini kenrum kenram bat la ngi nakaliang jong ka seng ngiyo ka jubab naga district administration ka pamut deputy commissioner SP bat SDO civil la ngiyo ka jubab naki ba kamdon ka illegal transportation ngin saya lam yaki ban pensisa yaki ba ka don em kata ka illegal transportation lada maki kimlap maki kom ki breu ki badon hapok ka district administration kata ka diga kerwok ka basai nakaliang juga kesang samla namar bangiwan hang ni ngiyui ba kitei ki breu ki bala simwai beain nakahima kimut ban persang ban le da ki wei pat ki lat ki lenti ki ba nakaliang juga kesang ngingim entertain nya ki bakom gitu namar kajingele jongi kom kasang ngiyele betang ka borjabing bat ukulom te katahi te swa bangan penkut sasisin kalong ka kerwok kalong syaw deputy commissioner SP superintendent of police jong ka southwest but SDO civil kalong kadon em ka illegal transportation of coal bat ladon sabahan sangya no namar ba yo kajing kangat penban saki lengba kajing sim kabu jong kini ki hima ban penyat ya ki kherdop beain hapo ka hima